Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te paralok, ka jingïalehkai shibit ha ka AFC Champions League 2, kumba ngi la tip, ka club Al Nassr kan ïakhun pyrshah ïa ka club Arcada ha ka por 7:15 PM shibit mynmiet. Ka jingïalehkai kan long kaba itynnad, bun ki paralok kiba kwah ban ïoh peit ïa kane ka jingïalehkai. Namar ba u khlur ïalehkai ba nam ka pyrthei, u Cristiano Ronaldo, u lah ban wan phai biang sha ka jingïalehkai. Hadien ar tylli ki jingïalehkai u khlem treh ban mih madan. Hadien ba u Cristiano Ronaldo u khlem mih madan ha ar tylli ki jingïalehkai ha ka Saudi Pro League, na ka daw ba u sngew pyrshah ïa ka jingleh jong ka kompani kaba bei pisa ïa ka Al Nassr. Hynrei bun kiba khmih lynti ba shibit u Cristiano Ronaldo un mih madan ban ïakhun pyrshah ïa ka club Arcada ha ka AFC Champions League 2. Kane ka club dei na ka ri Turkmenistan, ka dei kawei na ki club ba khlaiñ bor. Ka la ïoh ban rung sha ka round kaba 16 ha ka AFC Champions League 2, hadien ba ka bat ha ka kyrdan kaba ar ha ka match ïakheiñ point. Katba ka Al Nassr pat ka khmih lynti ban bteng ïa ka jingïaid lynti khlem da shah rem hadien hynriew tylli ki nam jop ha ka Saudi Pro League bad khlem da shah rem ha ka jingïalehkai ha ka AFC Champions League 2 ha ka jingïalehkai ba la dep, da kaba jop baroh hynriew tylli ki jingïalehkai ha ka group stage. Te paralok, na ka bynta kito kiba kwah ban ïoh peit ïa kane ka jingïalehkai, ka don ka website kaba ai kyrteng ka Epic Sport. Phi lah ban leit ha kane ka website. Ba don bun ki website kiba lah ba phin ïoh peit free, hynrei phi hap ban nang kumno ban pyndonkam ïa ki, khnang ba kan suk ïa phi ban peit. Kumba nga la batai ha ki video ba la dep, nga shait batai ban pyndonkam da u Brave browser, khnang ba kan leit ïalam ïa phi, kan leit ban ïalam ïa phi sha kiwei kiwei ki page. Te shuh shuh ïa ka link ban ïoh peit direct ngan sa buh ha ka app jong nga ka Step Channel. Lada don na phi kiba khlem pat pyndonkam ïa kane ka app, phi lah ban install bad phin sa ïoh ka link ban direct ban ïoh peit ïa kane ka jingïalehkai kaba ngan sa buh ha kaba nga thoh ka news lane ha ka jaka ba mih ki khubor kiba nga shait pynmih. Bad phi lah ruh ban click ha ka link kaba don ruh ka jingïalehkai kaba nga ai betting hapdeng ka club Arcada bad ka Al Nassr. Te tang kine, tad haduh ban la ïakynduh ha kawei pat ka video, khublei shibun.